Ka jingih khlem nongpeit bad khlem nongshong nongsah ha ki quarter jong ki tnat sorkar ka wanrah ïa ka jingeh ïa ki nongshong shnong, khamtam ban peit ïa ka shongsuk ka shongsaiñ jong ki paidbah nongshong shnong. Ki nongïalam jong ka Dorbar Shnong Golf Link bad ka dong Polo Hills, ha ryngkat ki seng samla jong ka Dorbar Shnong Golf Link, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ïa ka jingbym shim khia jong ka tnat Forest ban pynpra ïa ki ïing jong ki kiba la shu ih khlem shong briew ha Polo Hills pyrshah ka Buddhist Temple. Haba ïakren bad u Bah Walambok Nongkynrih, Assistant GS Dorbar Shnong, u la ong ka jingbym shim khia jong ki bor ba halor ban pynpra ïa kine ki ïing jah ka buh jingeh ïa ki. Na ka por sha ka por ki la phah da ka jingthoh ban pynpra noh ïa kine ki ïing, namar ki buh jingma ïa ki nongshong shnong da ka jingwan sah jong ki briew ki bym ithuh. U la ong ruh ba haduh mynta la kumba ar snem, hynrei kim shym la ïoh i dak ei ei ba ka tnat Forest kan shim khia ïa ka jingdawa ka jong ki. Nga kwah ban pynsngew ïa ka department kaba dei ban peit ïa kine ki quarter hangne, ka Forest Department mo, kumba ngi tip. Te ngi kwah ba kin long, kin kit khlieh kein, namar kine ki quarter ba shu ïeh shrah hangne, haduh ba la poi mynta ka sien ban ïap syndon briew hangne. Bad ngi kum ka shnong ngi ïa kit khia barabor, kine ki seng samla barabor ki ïoh bat ïa kine ki briew kiba wan thiah wan dem hangne, kiba wan dih drugs hangne. Te ngi shem jingjynjar bad ka long ka jingtieng jingsyier ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng nangne. Ngi kwah sngewbha ba ka Forest Department kan wan, kan kit khlieh kein bad na la ka lah ban pynpra, kan pynpra noh ïa kine ki quarter ba la shu ïeh shrah hangne. Na ka shnong ngi la dep ai jingthoh la arsien ngi la ai. Mynta u snem ruh ngi ai, mynshuwa snem ruh ngi la ai shisien. Hadien naduh ba ki ïeh kito kiba sah hangne, hadien jong kato ngi i ka kum rung kum mih ki briew hangne, ka pynlong syier ïa ngi ki nongshong shnong. Te ngi la ai ka jingthoh. Ngi la ai ka jingthoh. Te hynrei kam don kata ka jingshim khia na liang jong ki. Hynrei mynta u snem ruh ngi la ai biang shisien. Ka jingwan jong ki, ki shu wan, ngam tip kaei ba ki shu wan pynpra tang ki jingïit jingkhang. Hadien jong kato ki kham wan shuh, la shu ïeh. Peit mynta ka sien haduh ba da long kumne ban lap ïa ka met ïap nangne na. Te ka long kaei kaei ka bym sngewtynnat kein ïa ngi ba ïaid ba ïeng ba sah hangne. Te na ka liang Te ngi ruh ngi kwah ban tip lada kim lah ban leh ei ei te ngin shim tieng na ka shnong ngin pynpra noh ïa kine ki ïing. Sngewbha naduh ba ki lah bad kin wan ban pynpra hi da kham bha ba ki wan ma ki ban pynpra hi na ka liang jong ki kein. Ba kin shu ïeh kumne ka long ka jingma na bynta ki nongshong shnong ha kane ka, khamtam kiba ïaid ba ïeng na kane ka lynti. Mynta la ar snem hi ki la ïeh. Te kine ki seng samla bapli ki la trei shitom pat met pat mynsiem, ki duh thiah duh dem mynmiet shiteng miet ki hap ban kynra hangne la bun sien. Te ïa kata ka liang in batai president jong seng samla hangne. Ngi la wan ban kynra mo. Ka news ruh ngi la dep ai man hangne. Namar ngi lap ïa ki briew, ngi lap ïa ki briew ba sah hangtei. Ngi don lang bad ki khleh lang bad kynthei bad shynrang bad dei bad dei, te mynta sngi pat dei. Nga ïoh ka phone call nangne na Pasture Beat House. Ki call ïa nga, ki ong ba ki lap ïa kata ka met ïap. Te kumta hi nga la pyntip sha u rangbah shnong. Te ngi la wan mih lang, ngi la ïa phone lang para member, don ki member na Golf Links ruh jong ka seng samla, i rangbah dong bad i executive member jong ka shnong. Te na ka liang jong ngi te ngi shu kyrpad ba pynïa pynpra noh ïa kata ka jaka hangtei. Hynrei da pynïa pynpra te ngin ïa shim tieng hi ngi na ka shnong, ngin sa pynpra hi ma ngi bad ngin sa pyndonkam hi ma ngi ïa ka jaka. Tang katai. Ïa kaba sngewsih, ngi ïeng hangne kum kawei ka sur na ka liang ka seng samla Central Body. Bad ngi pynpaw ruh kaei ka jinglong jingman jong kane ka jaka hangne. Phi, na ka por sha ka por ngi la ïaid mih, la ïaid, lada dei mynsngi ne mynstep ruh, kine khamtam kine ki seng samla unit jong Polo Hills shane sha ka liang. Ki la shim khia bha bad khamtam ruh ki police department ki la kit khia bha ïa kane ka jaka ba ki la ju khra na ka por sha ka por. Hynrei haba ngi la phah ka shithi na ka liang ka dorbar shnong bad khamtam ruh kumjuh ngi la phah ka shithi na ka liang ka unit shapoh u DFO ba dei peit ba dei khmih ïa kane ka forest department. Hynrei um shim khia, um shim ei. Te kaei kaba sngew lyngngoh ka long ba balei kine ki baheh bahan ki ap beit ban da ïap u briew ka sa shim ïa kita ki jingkit khlieh, ki jingbah khlieh ka jong ki. Te kane ka warning bad ka dei ka message khamtam ïa ki ba long heh long han jong ka forest department ba either kin dismantle noh ïa kane lane ka shnong kan shimti noh ïa kane. Tang kata hi, khublei shibun.